Shubor nakaslem jong unong san hima. Unong Aiktin ke National People's Party Youth Wing uba bajap pengrum, ulakin tu ikipat ba bakim day man syong shit ban lait kersan ya ka Voice of the People Party namar andala ya tingko bat kaan kinong elam kinamba kli. Kani ka jingkwa ban pensyai uba bajap pengrup kadai hadin makireu pat ba kibalalit ban perta ha upra ha ka jingelang jong ke NPP ka balalong ha umsning man ha ka janme jong ka pratrik uya yong arajar arpusau Henry ha bakila sya rapat ha kipulen ka basnosen kalong baki nongelam jong ka VPP kimshim lakam baki dei kinong kersan jong ki kumta ula kintui kipat ba baki mdei ban le syong shit namar ba kwa ban yoi ya ka jinya pat ya pra ka jat ban reu tang namar ka election Kublai Simon buat maju pengurup. Hai. Kublai. TP day Kublai, no kublai, aktif kublai. jong ka seng NPP kepi samla. Ting Hai. ban ikram bat pi mentah senjat halo to ka jinjia. Apo jinjia umsning menen. Kena ban Thailand. Hoi. Katu ka jingja ka dei ka jingja ka basosi ya ka jinglong jingman jong ka jala ka bayi ke jongi ka baju syong suk syong san ken barobor. Hoi. Namar ba kala along palat katu ka jingja namar ba kamdei baja ta homesning pi. Hoi. Katu ka jingja kala ja po ayo renja ka ja po mairang ka ja po jayau ka ja po kanduli kamut kelong coordinated te ka jingna ki jingja. Hoi. Dia kan ni kapeni ba ladon ba tutor, ladon ba hikai. Ya kini kinong pengkrumar senong kan. Hoi. Haba kilayo ya kalat bakin keren ka meeting la jong. Ni nakaliang jong ka party jong ngimju pentot pendik ya kiwi-kiwi ke political party namar ba ngidei ka judgment riu ka badan buram ka batip briu tip belai. Hoi. Tip kur tip kha. Nakaliang jong aku munong aiktin jong ka NPYF jong ka youth wing jong ka party nga peremjur ya katu ka jingja hakaba kumki nongelam jong ka party VVP gidi ban sotu ban hikai bakim dei ban penchong shit ya ki kun samla but sa satang khniat ski bakan kut kane ka campaign election ni ngidi ge jala ka ba ngim kwa ban pharia ka judgment riu arliang tang na menta ka politics but nga jab da jing kemenru pa la don we samla belapan mi menen ha ka YouTube Hoi. habhadu nyo i mentan ni ka jingkran jong u spokesperson jong ka VPP ulai no ya gitu bekerjaan jong ki wang kilas ya kim dei ki jong ni ya kala urlong kai bakran jong tu YouTuber we ngayu i menen Hoi. kala urlong pa abakadu ki sulong lang kenya. Dia nak kadau nga advice ya ka VVP bakanya ya ka linti la jong bakan restrain ya kini ki dirty tactics kenang ba kandon ka syong suk syong san kenang ba ka jat beriu jongi kanum ja buram hakmat kiwei pat ki jat beriu pangit pen i sya ki pat ba ka jat beriu jongi kaya pat ya pra kata ka dei ka jingkentu kan pham jonga bat nganget banagne syakmat ba nakaliang ka jong hiru ngin sa tho saka election commission bahaman ki meeting gide ban pet perman ba ki election officials ki police kenang ba dapat lang meeting kano ka political party kiwei kinong kersan kiwei political party kimdei ban pendik Hoi. namarkane ka peni ya ka jing diet ya ka jing sadin ya ka jing dumhi ka jongki da kata ka dei kai ka bangakwa ban penpau kumu state working president jong ka NPYF but kumju kumunong aiktin jong ka NPYF Ni pai kendiat ya ka jinjia menen ngi iba. Ngi iba ka social media ka sapriang ba kidan ki ba show ro. Iyo tu bahasa. Cara tarai katur ka pelong ya ki ba ba ki ju kan dong. Balai ki show tu nomor ki VP ki la keno ya pi. Tengok ni. hoi mo ka ngile ngia i ki jingja nata kada badum ja kum kini ki jingja ban ya dan kata ka jing snam banum dan kita ka jing show jing dan kum kini ki banwan pendik ya ki meeting jong kiwei kum dei kan manja Hoi. pi
kadai ka human emotion kalong natural. Dan natakadaw kimday ban le ya kay ban provoke. Mabeki provoke kan sa kerto kala. Kani ka pen ba ka party VPP kala nervous namar baka UI ba ka party NPP ka klan baka don ya ka vote bank haman ki constituency jong kini ki laipon rituli ki seat. Oi. Kadlong kalong kum tik kum ka football final habala sa tap sigol kisdang man sale ban le rough. Habak kila le sedang man le rough tonget nga kinsa bakla syusyu bak ngi ka NPP nang tap goal bak ngin job ya kan ka MP election. Minapet ya kajing jam menen ka kajing ijung pi kandon em kajing kata lang ni parti nomor menen baki menen ka jingalang jok NPP haja yaw ka hapna sange no. Tarai kadang don em kajing pencapan tut nang ya kaya nang ni sekamat. Ka NPP kan lekum don ni sekamat. Ngi kum ka party ngin hap ya tho sa ka election commission nomor ba menta ka government machinery kam dia ka keti jong kano ka political party ndai ka penyat ka election commission jong ka ri India. Ya ka election commission kadai ban penting kena ba kan don ka songsuk songsan pat nga appeal ya barok ki political party bikin long ki brio ki banyak ya kalenti la jong ban keren ya ki mat ki nong rem ya ki issue ha ki meeting ki balayo ka permission nga jong ki omdei ban pentut pat ya ki wei pat ki political party ha ka por bakilong ki meeting ki jong ki markane ka pen ma ya kata ka demokrasi ke jong ni hawat you don't kata ka freedom of speech henry ha por ka bangindang elong ya ki mungkin ya ki election nga iting nga ima pakilas dang balong kum kitu ki left wing jong kini ki political party ki bajudan sapar kum baca keluar ki election kum hapa West Bengal ngim kwa kum tu ngi ka di jela kristan ngi di jela ke batip biu te blade tip kur tip khat tip man ngim kwa ba nginya pat kajat beriu tang na menta ka kwan mento shumat jong kano political party tang katahin na kaliang kajong na